dong ni doai au boleh mupa jingi bahab ni ngai ngo ime ko try ke jing ba ke jing snake ke jong me kham tam e try ba me la pala yangi bangini lumlang ha gani ke jaka ha gani ka balang hang ni so poru na ka banta bani I'm sim iwe ya iwe bat kham tam e ban syakri ban penun burom ya ka teng ka im ke jong me ublei ha gani ka por try ngad doai do isne ban yai don kat ban ni dalau jong musim kat ba ngie puling ye shashkor ye kaktien ka beim ka jome pesle try lau syukri uberet jome to ai ru yang ai ka jingkot jingkhia bat kham tam ya try pendap yang da ka jingkemen ka jome bada musim jome to dama try kilat ki jongi ye kine bro ngidwa ni pan ha ka teng ka jong Jesus amen. Called to be faithful, lakot banlong kiba yaine. Kajing khot kajong blay yangi. Kalong kajing khot kabamayang. Kajing khot da kajing subun kajing ie ba kajing snei. Lapen kemau yanga. Nakapashi kabau Jisu Kran naga gospel kat kum Matius kalanong kaba Al-Quran kat khat kabankong bangi syam hangni ya kapashi kabau Jisu Kran syapang kajing khawai syong kurim bangi di i hangni baya kajing khat kajong blai habau khat udapun kre abha syapang kata kajing khawai syong kurim kajong ukun ujong ubolang Uji Christ. Ulap pengkrep ha ngangeja ki invitation card. Ulap pengkrep ha ya kabam ban komta ter bat ka jing khot subha ka jong u kam dei tangla ki jong ka jai penriu ka bau lajit ka pang ki jiu. Bat pen syam hang ni ya ka jing ya thu ka bau Jisu ukuran yang ni pashi. Ba udah khot subha wat ya ki balak kentai. Ya bedko obamala kiba kelut bat kumtar terter. Kajing khot subha ka bau blai ukhot. Kadi kajing khot jom kajing subun. Handai ngi kibreu nyem long kumta deniam. Habang ngi khot subha teng ngi khot tang ye kibang ngi smo e. Habang ngi khot subha ngi khot tang ye kibang ngi smo yo jung toy. Dan lali habaki khot subha kidon yang tak khot subha ka ba asap kim damon e ban khot handai tang na ka daw badai ban khot sawan ho badap snam ime jonga jubab kanong syakhot banong oh yang sawan oh ngate be phim lai tom lele ngi kibreng ngi long komta dan pade kiba ju khot subha lani kiba ju subun la datam ka bang ha kasni khawai nim ji khot ki marjan marpa dalatam kabam sawan yarap kam ing jungi mo kabam kanang bun nang ta don pade ki bakhot subha kabam na shai kata karkom khot subha jongki kabakhot tang sisin uwe ne ki evangelist jongi ui thu khana yang ha dong tang amla bangklat lalai kaya ko we ke yeng bagata ke yeng ke yeng kabaju khot subha tang sisin deha ke po banang bamja ale bamja bangi hab up em ya ka ba sin le sin khot ban ong long ban ong em long ap ya ka khot ka ba sin ka ba le sin no khot bang ki shong ki bam le la khot tang ki sin ubo pli bo shong kendong ni la ngan smabang ta jing smabang kata jing ta ka ba ki shen ulai kum no ki dai dong so la sha wa ba ong pli pi ong nom to mene nyong yu nga so pi ong bamja nak no hoi ken ale bamja ban ni nga kwa man ong pi ba u ble bang syakri udon ye ka jing khot da ka jing spun ha ba u khot yangi ndi bang ni long kerpang hakmat jong u ni bang ni long special hakmat ka jong blai to tip ba ka ting ka jong blai ka dapat tai shai bang ni long tangkung ka janjot haying jongi nadu ko por bangalang ret ka janjot ka trekamba
Man sedap, man sunap. Ngelaju pom ke petulun. Kapapai nadian basyak sedap hami'i. Dakum kita kejat petulun ngelaju pom. Kijanjot kiba hadu gini sengi ngayui banginang la ban penekam banyak yang ban rakhiu bat komta terter. Henry tutip kajanjot kabangi ngilong hakman ublay ong isia kalanong kaban riu posau bedkot kaban riu ngi borong ngilong kom kajanjot babitin kajanjot kaba omla syu ban penekam ublay habau khot yangi uyei bangilong kumta Henry ulong bosbol ngimde ki balong special ngakwa bani tu ipi lakhon yo jisu ba ulong ta unong ablang brot balakhot ru yo ta khon lang brot balanyau ru yangi bangilong ki khon lang brot ke balasakma lakhon yo jisu ulang brot namar ba ulong ulang kenyau bosisha ubashida bar ubajamnut Paperkat mapi, ngilong kilang brot hato bengi jamnut, ngisida, ngasih perkat bahaya kani, balai lah khot yang kilang brot, mende namar bengi jamnut, ubay yang hang nele bomde ubay jamnut, lah khot yang kilang brot, mende bengi jamnut, hendai kiba yutung, ngasih bahari kasih jengi kilang brot menjunut ban leira. Manrai kumara syarif hareng bangi pe aktivi nut kilang brot syangi lagi ba itung ha kanak semau wi snyang wadong jad namar bangla jubam snyang musywa bangal syiro umta kamdai ban ngakwa bani tu syapi bau blai ha bau khot yangi u khot yangi da kata kajing khot ka bakarpang ngimlong ki bakarpang ningkong petros kalanong ka baar ka khot ka bakhnai bat ka bishpo ka ktien ka em ka jongblai ka ongni Henry ma pi pilong ka kenja melajit ka jenglong lendo kenja sim ka jaj penre bakho nyimlong ka jaj penre ka bakho ngilong ka jaj penre ka bajing ka jaj penre ka bakho upai lang ba dai lau jong hi ba phinde yo pan pa ya ka jing ba ko tam jong ta bla khot ya pi na ka jing dom syakata ka jing sai ba pla jong u ki ba menoru kimlong upai lang Henry mentang kilong ken upai lang ublay yang kiba om syam la isnei Henry mentang la isnei yaki ningkong koren kalanong gaban kong gadkhat kabal khong ri bat al phunyo nama pi ya ka jing khot yapi ong ka tim lop sam sim jong blay nama pi ya ka jing khot yapi ko prabangen ba om bon kibastan kabakum kado Ambon ki badan bor, ambon ki krabatri balakon. Henry ublay ulajit, ya kita ki ru ki babi jongka perteng. Baun peleran kom, ya kita ki pastan, baru ublay ulajit ya kita ki batlon jongka perteng. Baun peleran kom, ya kita ki ru ki badan bor. Shibun ki heroes ha ka Bible ka bangye puli. Kimde ki bakilong kerpang hakmat ublay. Ni pule syapang kejing itu kana syapang u Noah, u Abraham, u Moses, u David, u Joseph, bat kumta terter ha ka testament ka thuma syapang u Paul Petrus, bat kumta terter omdei namarba. Kilong ki bakerpang. Haba ublay kon. Uyei baula ban penunkam yaki. Abau blay khot yo Abraham. Am namar baulong ubahak. Ubajanai ni ubabha. Ulong betulot. Ulaju top. But ka Bible ko ong. Bau blay habau jit yo u khot yo. Na u la penlong. Ka jait ben rio ka bakraw. La nyo yo u ukpa jong jingin. Habau blay khot yo Moses. Om nama baulong bajanai. Om nama baudon ya kata ka speciality hau. Unong penyabriu ubadom. Habau bleu jid yo banlej bani kendu yo paro wong kumno. Tong ni puli ya kani gawe. Exodus kalonong ka basau ka dekat ka basipo. Kumno bo Moses ujubang. Atrai jonga ngamlong bo pena kasintur.
Lemne menu lemne nadu bami yakran bala usyakri. Henry ngalong ubat lun kejingkran. Bat ubat lun utulit. Tangba ublay upenankam ya u. Balong u atiar. Unong pelat ya kikun Israel. Na kiri Egypt. Na kejinglong rau. Babani alet syakri kanan. Ngasih perkat bahaya kani. Habau ublay ukhot ya Moses. Bau Moses ngati pelang bau day ubat lun. Ongga Bible. Ngar msyua ngasih tulun. Habang perkat ya kani kejing aidau jo Moses. Yala diru ngajudan ya kum kata kejing aidau. Ngam syua ngakran kum ta ngatrai Moses ngakran kum ta. Atrai jo ngam long. Uba penak kakak sintur. Ngam syua ngakran kum ta. Lem ne menu. Lem ne naga du bami laikran balalala. Hadu bu Moses undang lalala ublelong shalalala. Pite kedik jeruai bapau bah ki snam ki 60s ki 70s kani kakantin abam jumi bah lyrics kamumut kabakmen. Uble ulade bi yu do tau shalala balai yu. Ban penunkam yu da kejikmen. U David uba ikwa uba klem ban unong penyam tangba uble uyui. Upenunkam yu. Bat ulong usim balakon yu. Ya kadonut ke jong kum kadonut ke jong blay. Ublay ukot. Ya kibriu ke jong Haka testament ke berem. Haka testament ke bertumai. Haduk ini kesi. Mende namar bangilong kerpang. Udan kedah. Habau ublay. Habau jisu ukot ya ki kadanut ki senran ke jong Ujit. Habau ukot ya ki mende bakilong kerpang. Baru kidon la ki jong ki jengduna. Bun ki baperkan bau jisu baklah jingjit namar bau jit yau Judas kan mau bau Judas bat ki we kilong kunju. Ujakob bau Yohanes ki balong ki shipara. Jisu khat ki khon perthat tangba lapenan kam yaki. O Thomas uba atatin uba nget. Uklalong urunget. But unong play ke gospel. What should do syari India? Upa terus uba law nai. Uba hakmat nga. Haba kli jikli uji suah hakmat. Haktin hindi ong mehuna. Da kli ji uji su ukwa hakmat banjubang. Ba ka Bible ko ong. Bala jit bala pengkam ya u. Upol unong pinstomben ki kesan. Ublay khot ulong watiar sik gentle. Mga bamapi baro ngimlong special habang ikran syapang ka jingkhon ka jonglay ngakwa ban pagkamao sisin baka jingkhon ka jonglay kade ka jingkhon jong jingsbun ka jingit bat ka jingsnay lakhot banlong ki bayani lai tili kimat ki bangakwa banisan syapi syapang kani ka jingkhon banlong ki bayani kamat ka banikong lakhot yangi banong ki bayani namar utau bakhot yangi mauhi ulang baknu bayani la polis dang menin kong Thessaloni kalanong gabasan ka dekat ka babsaw utau bakhot yapi ulang ubala bansyania. The one who calls you is faithful. Utau bakhot yangi banong ki ba yaini balong ki basyanya yaladi ulong kumta haba ma ulong bayani kabamud ulong unuksa haba ukhan banien ma ulong ka jingin haba ukhan ban isnay ma ulong ubisnay haba ukhan ban lerit ma ulong ta balerit haba ukhan ban syakri ma uhi ulalong uta usyakri ban uban syakri ulong unuksa na kabanta jangi iwe puai habo khot yangi banlong ki bayai ne faithful uhi ladi ulong kumta menshwa ngam jus tanat ikibreu lada don basneng yanga ubreu baju thok bashkor balisneng yanga wa thok bashkor ka e bhai ngam pediang Ubriu baju tu ban snei yang awat tu ke bha yang aban pediang.
Henry ublay jongi habo khot yengi balong kamta mauhi ulong uba kamta. Kamat kabaar. Lakhot yengi balong ki bayene namar utau bakhot yengi udan kakam bangile nak benta jong u. Udan kakam bangile nak benta jong u. Ublay ulapan kre ya kajing kawai shong kurem. Ulapa ya lagi syakri banwan sya kajing kawai shong kurem ukon jong u. Habau kwa yengi bangilong ki bayene mangi ngiron ye kakam ka bakraw ka ba u ukwa yengi bangin le bat kata kalong bangin le long kinong le khot subhalam ye kiwe sha ka jing khawai shong kurem namar ba ka jing khawai shong kurem jong kholang brot kalahajan kumbaong ka janwai ka bang ju sultanat ula janwan hajing khang Banlong kinong le khot subhai kiwe sya ka jing khawai shong kurem ukholong brot ublay udon ka benta ka bakraw tangi ki pastor ki evangelist bad ingi baro ban pen priang ka gospel ban kentir ya lama gospel ka jomblay lengba ki sap ki phong ki baharukom lengba ki jingle isnei lengba ki jing slok ki jing kran ki jing khana ki jing kai lembah kejing lap bormat bat kumta terter. Cibun ba laringi keran yang ni kebenta kumno bo ble kwa yengi bangilong ke bayane hakakam man syakriya u dan cibun kebenta man keran hani. Ngalong concern bahaya kani kebenta. Bakat banang mi kisngi mensyua kapur banganang join kum u evangelist kajakatre kebenkong ke jonga kadai Shathaiwas kasih hills. Ke station ke jonga kadai ha Sinduli. Unong yang uba dang kena semla bah takpor uba ngada ye di pasal civilization plan ngata mi itang sansnem na sudah bilang mai nga kibu yang conference hangtai ha Sinduli banle follow banwat ladadon kiba kwa ban puli bible ban na kitu kipor nga kemau bangi isibun kin khot balang kijuile yala paha jujulai nakawai ke sinong banong yang ini yalai kajing kawai shong kurum ukholong brot kelajan menta ngimi isu hoi ngomong bakim don ngimbun syu kumi mensyua kei kapapelong mensyua ngakan mau bakinong batkam hakiseng bapempir kidkot balang kiabat kiatrashtom menta lapan kamtilot baro syano sike paso ke evangelist para bange ke belong ke man ke para ke jonga lakhot yengi benong ke bayane hakakam jong ka jishakri yoblay bangi ngindon ya kabenta ka bakra benongnya yase kajing khawai shong krem jong kholom brat kalhajan yase ingin yalai ngangai bakino yang lap ki bahadian ke sakran shibun ke benta halor kani bat ka basotunat bah bakaktin ka baim ke jong blai ka ong nanikong timuti ka lonong ba lai ka khat banikong ba uno bakwa ya ka kam melong unong syarai ya ka kam melong unong yalam ya ka kam melong unong yalap ya ka kam melong unong hikai ya ka kam melong unong yasam ya ka kam ba unle ka babha bargenti kalama gospel ka jong blai ba ka kumju ya ka kam balong kinong khot subha sya ka ji khwai shong kurim ka bible kong ukwa ya ka kam ka babha ukwa ya ka kam ka babha kaman kabakhadu kabangakwa manisam lakhot yangi balong ki bayani namar utang ubalakhot yangi udon kanong kabakra ningkong koren kalanong kabakhatsan kadkhot kabasan pipra nabakum ta ko parabangej ba I jonga tolong phi ki bayani scam bad kibam kenriano bat kibaman kerhai malakasni hakakam utrai
haba pi tips kam bakata ka jing 3 minute jong pi kam julong kabale no how try la khot yangi banong ki bayani nama bau taw la khot yangi udon kanong ka bakraw namar kata nama nabakum ta ko prabangej bai janga tolong pi ki bayani skam ka bamut bakadon kanong ka bakraw haba ong bakadon kanong ka bakraw kadai ka banta ka jama ka jopi bangin snap ya ka ka bau la pang snow ka wei na ka jingi thu khana ka ba ngaju snow tanat bani snow nama kani ka jingi thu khana ka penlong janga bangan om bisa brio bangan om pe yano ki bla shakhot ka komiti jong ka balang borokawai ki songsi nama ba upaso jang ki un saya tho no baruta upaso un saya tho ba ka kanthei ka barakai ka komiti jong ka balang kim sultanat kim sula man pediang ya kani ka benta TKA ka balaja kila lej ai ka report sha upa ujong ubalong senior pastor barhabo pau yo snow ya gani utip bau khun jong udon ya ka jinjit ka pastat bad u khot yo khun ha ka we ka si bad uang ko khun ngayo snow ba men saya tektien ba ngayo snow ba men saya tho ngayo snow ru ba kata ka brio ka ba milajit kam ne ka brio ka ba sultanat chapang ka jinglong karkom im jaka ngachkwa man kli ya me tang ni ka we me I ya ka ong hoi pa ka I ya me hoi pa ke ik ba plong khun ba min jit ya ka ni ka brio ong ko pa pitip ba ka ministry ka jonga ka long bangan ya day ba kitu ki ba di drugs bangan ya day ba kitu ki ba khimat bangan pen ya day ya di ba kitu ki ba lengkar ding la shem ya ka ni ka brio sans ne menshwa bat kalaiti yaladi shaukres bang kalap priang ya kani kajing khot ka jong blai ukpaung nai bung tin shu labiang ukpaung len shakani ka balang ka baukhun usharai bat hakani ka komiti jong ka balang ukpaung ya ka ka baukhun jonga blajit ngalap priang ka balang berkowe kyong paso phabi perkhane ka burong ka jong pi perkhane ka burong ka jong khun perkhane ka burong ka jong ka balang kum no ken bau tau khun ju pi un jiet lanem khot ya kum kata ka priu shigentien ka ba uni upasor ba ubal ukpa jong ni upasor kran bad uang kum ni hato kasnam ukres om shalala bersaji ki pop jong ka baro kowe ka balang kaya samjar pat kaya yang kabalang na kajikeman kilayrai ban priang ya kani kajing ya tho shongkurim kajing tektin shwa bat kajing tho shongkurim jong uni upasa in charge jong ki bat kabalang berkawai ki treshitong rengkan bat uni upasa ban lecha kitu ki kendong kishrat ki perlok ki balalengkar jong uni upasa om shem lakhot sya kata kajing khwai shongkurim tangnya kita ke bi thu itau lakhot ye ki balengkar kita ki bau paso la ju trishtom lakhot ye ki ha kata si banwan sya kajing khwai shongkurim ngi boro prabange bai jonga ngi don la ki jong ki jinglong ki balengkar bam sultanat ya ka khana jo paso khamlon bam sultanat ya ka khana jong we po we nangi totet habo blay khot yangi nakata ka jinglong lengkar usandur yangi syakalanti ka beribiang bad habo blay khot yangi gamta ukwa yangi bangin ini ha ta ka jing ka jongu ha ka ta ka jing sbun ka jongu ha ka ta ka jing sne ka jongu kumba yangi la khatmai kumba yangi la thau thmai nyen ini hamta nyen ini ha ka jing khot subhai ki we namar ba kanong ka bakrao kadon
Thessaloni kalanong gabalay kadkhot kabalay kadkhot abakado kabang kwa un puli Henry utrai ulong ubayani uban penskam yapi bat uban ri kendong yapi naw ta baman kani gade kajingwai kajonga nambar bangam syam lai i ba laukut lau jeng tomo apu kodik sebon jonga apnyu minute nam ta jumplai amen